India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ukurim jong kawai kolong kami u Devender Singh Bhati. Ulakam bela penkit marmar ka tengah jong u ka Rupwati Shah Hospital Hakota Rajasthan Bansha Sumar haduk menta lakumba Sauphosan sngi ha ICU jong ka stroke unit of Kotas MB Hospital nakadaw ka jing shitom jor na ka jing hyarthma syakdat haki knai na ka irmat. Ula ong ka kurim jong u kadang syak sumar ha ICU ha ka hospital sorkar Hakota menta lakumba Sauphosan sngi naduk balawan penkit yaka. Kini kisijur kisong kisa hakathan kota railway colony bat kalong kajaka bajelai bha ki khnai ka kanhun ki doktor ki ba ai sumar ka Rupwati bat ka badanbok ba omsham lakta ya ki palokmat habayathu halor kane ka jingja u superintendent ka MBS hospital u Navin Sajena ha ka preliminary report shaw additional district magistrate ka kota laong baki irmat jong ka Rupwati ki lamong jur na ka jing syadat haki khnai wat laki irmat ki lamong bha na ka jing syadat haki khnai Henry ki palokmat jong ka kimdon jing mai ai ong u doktor Sajena namar ka jing syadat ki irmat kamla ban penkhi ki palokmat lani ban kran hadin ka jing mensau syadat haki khnai ha kapor menmit ba katap da ka jan ki khmat ha kapor ba ka thia kumba ka chule ong ukurim jongka loong haba ula kendit ha kapor kumba lai baji ai bat weng ya ka jan batap ya ki khmat hadin ba kamsham lakran ai ula kendit ban lap balatap da ka jing praisnam bat jingmong ki irmat jongka ubhati ula ong ha kaju ka step la penkit sya ki doktor bat layat hu ya ka jingja bat ki doktor ki loong ba kala bandai na ka jing syadat haki kenja khnyang Henry omsham la penhun yu kumta ula penkit no sha hospital bat la pentikna ba ka jing mensau bat jingdu jongka ya ki benta ka irmat kadai na kadaw ka jing sya hyarthma syadat ha ka kanhun ki khna ha kapor ba kadang yo thia